Te mynta katto ngi la ïakren ïa ki kam ki jam bad shawei bad shawei. Te mynta nga sngew ban wanrah ha phi shaphang kawei ka phang kaba dei ïa ka koit ka khlieh. Hooid, katai kaba tam ha pyrthei. Kiba bun na ki briew ki jong ngi ki shait pyndonkam beit tang da ki dawai doktor. Dei ym dei? Dei, kata ba baroh hi ki ïaleh mynta. Te mynta nga kwah ban wanrah hangne shaphang kine ki dawai kynbat kein. Ki dawai kynbat kiba don sawdong sawkun jong kine ki dong ki thaiñ ki jong ngi. Kat sha kaba ngi leit ki dawai kynbat ki don, dei. Tang ba ngi ngim ithuh. Ïa kiba bun mynta kine ki Khasi jong ngi bun ki bym tip shuh ïa kine ki bym tip, hooid, ki bym tip. Namar balei? Namar ki ngeit, Khasi jong ngi ki ngeit ba lada ai hiar pateng kata kam long shuh. Te bun na ki Khasi ki jong ngi ki duh noh kein ïa kato ka jingnang jingstad jong ki longshuwa ki manshuwa jong ki kmie tymmen kpa tymmen ki jong ngi. Te hynrei mynta hapdeng jong ngi la don hi kiba la nang la stad kiba tip kiba wan pynïaid. Te mynta na ka liang jong nga ruh nga kwah ban pynpaw katto katne ba ki don ki dawai ki dashin kiba ngi pyndonkam da kaba ngi tip pateng na ki kñi ki kpa tymmen ki jong ngi. Te ngan pyni ïa phi mynta shaphang ki katto katne ki kynja dawai. O, hangtai ha khmat don khyndiat ngin sa peit mo, u don dawai ba ïadei shaphang kine ki kynja jingpang snieh doh. Te ngan sa pyni nga u don hangtai khyndiat mo. Ka mut hangne hi. O, hangne hi hajan u don. O, to, to. Nga lap shin hangne peit hangtai ha khmat mo, peit hangto khmat don kynja dawai. O, hangne mo. O, hangne, hangne. Ngin da ïa ïeng sha kali mo, ngin peit. Ïa, ïa. Peit ne. Une ïong uta u kynbat prum. Prum ha ki kynja snieh doh. Kita ba mih ksuid ba ei ki une pyndonkam. Ngi shu ong beit kynbat prum hynrei ka ktien phareng te ngim tip ïong ei. Hooid, hooid. Ngi Khasi ngi shu ong beit kynbat prum. Te ha une u kynja dawai don uwei kynthei. O, o, o. Bad uwei shynrang. Kumta mo. Hooid, hap donkam lang. Te hangne ki don lang peit. Une u dei kynthei. Une u dei shynrang peit. Kaei ka jingïapher? Ki dei na kajuh ka family. Na kajuh ka longïing peit. Ki dei na kajuh ka longïing. Tang ba une u dei shynrang. Kham jrong bad ki dak ki shin peit ki pher. Peit kine. Pher sha mo. Kine kiba la don kumne, ki la dei ki kynja dawai kiba khlaiñ bha. Te kumno ban pyndonkam? Ngi kheit ïa une u kynja dawai da kaba ngi shu ot, ym dei ban shu phut. Ym dei ban shu phut. Ngin ot ïa kine ki kynja dawai da ki kynja tari. Bad ngin sa thang hadien. Ngin thang im beit, ym dei ban pyntyrkhong. Namar kan da la ïap kata ka sla kam trei kam shuh. Khleh lang beit baroh arjait kumne kynthei shynrang. Te ynda ngi la khleh lang, ngin sa khleh lang bad ka umphniang saw. Kine ki dei beit ki kynja dawai kiba ngim long bam. Kine shu tah beit, tah beit jrong snieh doh. Tang katai. Kumta mo. Ki don shibun ki jait dawai hangne, ngin sa ïa batai biang hadien. Bun bha ki jait dawai. To.